Kashnatri kam ga khasi Student Union Western Border klalej bunjurip kansan ya ka jaka bala pentre ya ka school EMRS ka badan hakishnong sobar ka bahap po jang ka jingpe ka blok jirang ha ka sautari ya yong jara pandru ka ba ka seng ka rakhe ya ka sngi kirsuri ya ka ne jinglej bunjurip la alam do samla reverse pator ba junastri usamla tisa thankiu hak jinron lang ki khot ka seng na ka shnat trikam badan hak te ka thain hakane jinglej jurip ka kesu ka shem ba amdon watang weiru nong trei badan yak labor license but nagalyang jong seng kala aipor shitayo yaw contractor ban penbyang yak labor license hagane jinglej ka seng kala ong ba dei ban aibla yak traishnong hagane jaka but kishnong bomarjan but yak kam ban trei apahara dei ban ai shik traishnong kane galong bagi traishnong ru kinyo ik kam ki jam ka seng kala mahamru ba ik bayo ik jin trei la dakim la ban penbyang yak jinot kam ki kot isla ki babyang kan bha bakim dei banwan yalam nong trei hagaju kapor ka kesu kalong ba kidei ban pendep yak jintrei hagapor ka babyang nakam ta ka jimtoy kathan ka kesu ka pha yakane ka khubor shabaro ik bawan ra nong trei ba kidei ban penbyang yak kot isla bat na kaju kapor dei ban aikam me ki traishnong kiba la ban trei yak kam Ngiliang jongka khasi Student Union Western Border Area menta kasngi South Rik Yayong haka cingi dorong kat lang bat ngiliang jongka kinong ilam jongka edition secretary jongka seng dasi wan ban pe ane wan inspect yakane ka jaka tray yakane ka school yakale bia residential school kemudian hang ha sinong sobar ngiliang jongka KSU hingga sungkmen sikadai ba ngiliang ka sarkar kala penyo yakane ka school hane ka dong ka thain ga jungi namanta jimentoi jong kisamla pule kina pule kibdon hane ka dong ribhoi semngi ka jungi bat habro ka we ka si di ka ka ba ngaliang ka seng ni wan hane kapor kalong ba ni kwa ban pej ban ui adu ka no ka jingtre ka layat ban ni khmi denti ba ka ne ka jingtre kanom sange ba kontraktor ni kino ki benta ki ba ede bone kam ki de banja stat khnang ba kano ka jimantoi hi namanta ki samla pule jonga dong ka thain ba ka ri ka si jinta he bro kawai nagayang jonga seng haden ba ngila bishar mia iki baro hamaywan hang ni ha jaka te ye ka school ha ni am sobar kalong ba ngilap shishu ba ki jingtre ane ki nongtre ki bodon hang ni ki babon ki de ki nashabar jonga jella hagaju kapor ki bumbyang ya ki kot kisla kumbang isyong ki labor license bat ka police verification kita habang ipek mi kimdon tang iweru namar kata kum ka benta ka ba ni haban ajik snang ki ba kalong ba yamata ni lipai ki shalo ki jong ki shnong ki thagu jong ki ba hadin ba kila biang i kot kisla kum ki labor license bat police verification kila pan wan trei biang lam kumta naliang ka seng hi nginum sha ki bakin wan trei hapo kane put usam jong kari ka si jintia go jingi namar bunsen ni i ban isong thu ba lengba ka jingbom biang kot biang sla ju gini ki breu ki wan nabar kalong ka don jingma ngingi ki traishnong trai thau namar ba yo se ki don ki breu ki pasniu ki wan trei belah hang ne ya katangi mlak pentip namar kata ni hapan perking ba ki de ban biang i kot isla jong ki kumjuru aju ka por ba kum ki kam ki ba ki traishnong li kasi khara jingi ki la ban trei hang ne ba kidei banyo ki trai kasi khara ga jingi namar bunsen bagi kam ki barit ki ponra lagi dikhar lani ki bri wana bar namar kata ngi kan tu agne ka por ya ofel engineer budon lang ne ka por ngi lang ekran ba show wanra ya kita ki bri wana bar ba ki traishnong ki di ban don hakmat namar kumbetip menta ki traishnong naka 6% ki batrei hang ne ngila banong tang lai 4% ki traishnong henry nyo 4% ki di ki bri wana bar namar kata ngi buk ka jing maham kerpat ru ba kita snong ki ban wan bantri hang ne ki bodon hani apo area jongka sobar bat war masaw ki bon tri be hani ha kene school lada ki nong tri ki banane na jan kimla kimyo kabha ba ki snong ki man kendu yangi ru bangi yo ban penrung ki lada kimsha ngin sa pek pada gawe ka senjam de ni buru ka jing kerpat hang ne ya uni u field manager long pa kum ki material ni ki tiar ki tar ki ba ki traishnong kila
kim de ban ra na ki tiar ki mana syabar kum mengisu keren menta makum ki mau ki siap dan ni gino ki benta ki material ki ba utrais nong ula ude ban yok ban hap tiar hang ne lada utrais nong umla yo se ni sawan pat agoi galti ka ba yo se ka ba kam tang namar kata ni tentu ya ibre pe hang ne ba ide ban respect bangi lawan hang ne lada kim kongu la ne kim perkhat bangi la ya keren kolong ba na liang jong seng hi ni syakma